ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangam pa xiao ki ji kajing puli na kitab jong Jeremiah kalen nong ka bakhat sang kada khot ka basiko khat riu adu artuwe kordet yanga ko mei jonga ba phila kha yanga brio jong ka jing ya ka chia mar ka jing ya ma ya nia hakari baro ka we ngam shem airam lemne ngalapan ram ban ban baro kitem kitla yanga ngala shem ya ki kitien jumni bangala ba me ki mat ki kitien jumni ki kala long hanga ka jing kemen mar ka jing subha jong ka do no jonga naba lakhot yanga da ka kerteng jummi ko trai ko blei ki pan ngam shem la shong lang bat ka kan hun ki to ki baya le smubha lemne ngala le kemen ngala shong oi brio namar ba ki kiti jummi ka don halor jonga namar mela pendap yanga da ka jing bitar te balei ken ka jing pang jonga ka ne sa bat ka jing mong jonga kam kon ka kan tajมันชาเป็นก่อนฮัตโตมันลองยังงาคุมกวาดูดบาชุกอร์คุมki ki barangan no namar kata utrayu ang kum ni nada piwan phai no an shimbiang ya phi pat phian sayang ha khman jonga nada pikren ya ka e ka bakordor pat ya ki e ka bamlar kam phinlong kum ka shintur jonga ti ki breu kin phai shapi henry phim dei ban phai shaki bat ngan penlong e phi hau neu pan ka kan ro nong bala pen scam kin sayale persha e phi henry kinom la ban job e phi na ba ngadon rengkat bat phi ban pen im e phi ban pelai e phi u ong utrai ngan pelai e phi na ka kti jeng ki riu dakan ban ngan siu spa ip nakabor jung kinong le chubor kaktien jung trai kajing puli naga gospel bakhut katkum Matthews kalenong kabakhat lai kada khot sau pu sau adu sau pun riu ha kata kapor ujisu laong hakipai ba kahima beneng kalong kum kaspa balaburi ha kalengkha ya kabau briu ulalap badulaburi ti ha kajing kemen jong ulaleng uladi baro kat kabau don badula thiet ya kata kalengkha kahima beneng kay srim ru yaunong hayi ubawat iki maulun nai ki babaha uban daw shem yaway wakordor ulalek mandi baro kat kabaudon pat ulat hiet yaw ka gospel jong try